Ka jingpule na gospel Bakhuid kit ko Matheus kalenong ga bakat ar ka kor lai bu pra du sau pu ar katok nengut ki start ain bet ki parsi kila kem ktien konong hikai kila ong ni kwa banyo I ki dak na me Jesu la pai ktien ki briwenta ki bas new ki baklam Blei shisha ki pan kadak nanga onom ai dak lai tang kadak jong noi tu upa Jona kumbau Jona ulasa lai singi lai mit haka kupo wa kahe kumtaru ukun briu unsa lai singi lai mit hapo kendeu haka jing bishar kinong nevi kin yang ban mudu yapi namar ki lakala ka bamud haka jing lap Jona Andre hangne pidon wei ubakam krau ban yau Jona haka jing bishar kasim na shati kan yang ban mudu yapi namar kalawan na jingai ba bat ngap jing start Solomon Henry hangne don wei pan wa palat yo Solomon the gospel jong try ka jing ro eme Chris